Ngai ngo iblay ni ka por ka bamanta sa isian pat ya ka bangayo bani kren bat pi lam ni ka khubor step hang ni ka sngi ka bamanta. Ban ngai ngo iblay ba pi ai sngap ya ka tin ka jong blay na ka por shi ka por man ka sngi shi ka sngi banganget ang ni ka sngi ru kan long jigar khu ya pi haba pi sngap ya ka tin ka jong blay ka kwa ban kali jikali pi ka ni ka sngi. Hato pi thep mynsiem U Trai. Hato pi thep mynsiem U Trai. Ngalai kata bagi dan shibon ki breu. Haga Bible ne hado menta bagi don ki breu ki ba thep mynsiem ji shai Trai. Compare ka jangai ka no ka ji shakri, compare ki don pisa ne kim don pisa hanre haga ba dehi bat ban shakri u blayam ya ka ban aish ka kam jo blayru kim ju don ke jing perwa lada dei ban lot ka no na ka ban tau Trai ru. Kim don jing perwa lada ki di ban yai tli la diru ya plasu daru handai tang ban yo ban shakri yo blayam ka ban sim jongki ka hun balai ka long komta namar ba thep mynsiem palat yo Trai ding dau jisu ong pin U Trai bo blay jome daga daga donot baro katagen ka ka jing thep mynsiem daga donot baro daga jingmut baro daga mynsiem baro bat daga bor baro ani lada perkat utrai di man ya kata ang nut ya kata ya kabangin yu kum taken bangalakren menenrupan pendon buram ya utrai ban pendon buram ya utrai ani pi thep mynsiem U Trai namar ba utrai nagabanta jungi thep mynsiem hado kata ya kaba ula aitino wa ila jonga jingim nagabanta jungi tadeng ta fin kan mau gini ka we ba naduk mendai lapan pau shisai ya kani haga GM ke jong Abraham udah thep mynsiem U Trai hado kata sngo benut ruat ban ai yalau jong ukon jong naga benta kata ke jing dawa ke jong blay tadai ta ni bagi dan gibreu ki ba thep mynsiem U Trai tadai ta bandu isklip matram ani kamlong yaki ani mlong kumba pi no kumba pi thep mynsiem no shipang pila akol shipang pila akli pila ayu ne pilong komno haba pi thep mynsiem kwa binya don lang bat itai ba pi bat itai ba pi thep mynsiem kalong na em kum tapat bat u jisu hatu kalong shishan em kum tapat bat u Trai na kwa ban ong ifi gani kasngi umdan uway pat ubala ya pi kumbala thep mynsiem do blay ya ka ba ukloy ban IT wala jonga jingem maga ding phna ya ka ba un shayap na kamanta ki pop ki jongi ya ka ba un kit no agading phna ka jing ko ngu ka jong kala biang kata ya ka ba dagatahi ban pen im yanga ba dia pi ula ko ngu wat hadu ka jingyap ka ding phna ken ong ka tin ka jong boleh ula ko ngu kata boleh namar bugi thep mynsiem palat yanga ba dia pi bonum kwa ban i yanga ba dia pi hadu jok kwa yanga ba dia pi ban i ha ka jing kordit ka babam jikot tading ta wong ban yang mapilat mapi kabahabangan let no mga kabahabangan sya no mga nakamta jong pi tading ta ujaus nam nakamta jongi usha le ben namta jongi usha nyo ben namta jongi usha pele ran namta jongi usha i no marwe namta jongi usha nyo ben usha kain ben usha nyon ben tan na kata daw ba u thep mynsiem palat yang abat ya pi tadapim yu jisu ladapim thep mynsiem yu kan jing ki jong pi ki wei am ka Shillong leno ai pi tadai tanga kwa banong fi gani ka sngi thep mynsiem ya u jisu bu na pning jo fi gani ka por pi kam yu samla ne fi kam ya gi breu ne kum ta ter jatiak sngu perne sngu thut pi yam pi lenyar pi du thia du dem pi nang taman ba man di ru namar bale thut tau samla ne bale thut u tau breu pi ka banong fi ni kasngi mamanta lada pilong kum tanam tau Trai em ka no tamu Trai comment nam ta jong pi but kan mau ni ka wei utrai da lei ru unom pen mong ifi da lei ru em unom pen susi ifi da lei ru em unom le e kano em ban pen thang ni ka men sim ke jong pi maru thep mynsiem gi hadu kata bu kloi ban ai wat la jong gm da nam ta jongi sa ki ai jong ni ka gm lite sa ka ingin khuslai ya ka ai un benut takadaw am un ai lot tadeng ta ban ya ka pi yo ni briu ngai pi hakani ka porden apeng jong pi play lang samla nu samla la pi mamanta am pi la shui terkhong
pin thia phim nang shu bam ru kata ke jimut perkat jong fi kam biang shu kata ka kom im kar kom ya ke jong pi ru kam i biang i bet shu na yeng ki la isnai bhai phi tang na ka daw ni samla si phi la biang hi tadei ta kwa banong fi la phi it yu jisu la phi it tham sim yu jisu mo phi it yu ne breu am ani phi la lo sha ka breu bala kar khu tadei ta la daw ni samla i phi mlei lei shakrim trai la tep nam ta jong fi ni shakriu blai bo pa ho kamao nga kwa banong fi finum kerdo haga jing mu jong fi finum kerdo ik pu finum kerdo ik finum kerdo ik jing non kam la daw tau breu fi don kam ji sha breu so nya lam blai so lam to breu ba dai ji sha u changu tadei ta kwa banong fi ne ga si thep mynsiem thep ya ga mynsiem ge jong fi ai ba ga ta ga ji ki jong fi kan long shi sha na ga tau tra na puli ni ka pon na ka sam khan nai puai ge khat saw ko ngom ne na mar ba ulabu ya la ka jing i hanga na mar ka tangan pen em ya u ngan kan tiu shi jrong i u na mar bolo i thu ya ga kerteng jong nga stunat ben perkhat ni ka sam khan nai puai ge khat saw ko na mar bo ulabu ya ga jing i hanga but na mar ka tangan pen em u pi na mar bo ulabu ya ga jing i hanga kamot utau bre ulabu ya ga jing i ge ju baro au trai ula the i tham mynsiem shi sha yo trai tadei tau trai ongan pen em u badai ta namar ba u it kum ta bat u itu ya ta kerteng ge jong trai ngan kan tiu fi ngan kan tiu badai ta ba fi it thep mynsiem yu trai amu trai ong ngan pen em ya fi bat u ngan kan tiu ya fi namar ba pila itu e ga kerteng ge jo ta de ta ni ge singi ngan kan mun ktien nga kwa tang ge ta ga we ba fin it yu jisu it da ga donot it da ga jimut it da ga ta ga jim perkat ge jong pi baro it da ka bor jom hi baro ya u jisu na marula it pala ifi hado kata tadai dan pring jom firu ki bam pat mat ya kata ke ji jom trai mat na kwa bang fi mat ke ji jom blai tapi la mat sha ke ji jom blai fin it ji shai u fin it thep mynsiem shi shai u na do ga download na do ke jing mut per khat do ga mynsiem ke jom fi ba fin it ji shai u da ka bor jom hi baro tenga kwa ban duai ke ne ka pon am ta jom fi ya ga ba finang la ban it U Trai ya ga ba finang la ban bu nang kong mi u ga jing im ga jong pi ya ga ba fin ya kren bat u man la ga sngi man la ka khlimat man la ka port like tiak fle kren ba trai like tiak fle yo ban ya slok bat u ba ding ta ka ba no fi U Trai ru kwa ya ga ta ga jing slok bat pi kwa ya ga jing kren u kwa ya ga ta ga jing ya perkhat lang bat pi balada pi perkhat lang bat u blai pinyo e jing start jong blai tapi ya perkat lang baru blai tapi don lang baru blai pinyo ya kata ke jing la ke jong blai tadi ta banga perkat sepang u Joseph it thep mynsiem si shayu trai do gata wat gani ka breu ta ani ka i kum ba ka it thep mynsiem u Joseph ka kwa ban ya shong no ban ya klim no but u Joseph ong em ngate nga it thep mynsiem yu blengam kwa ben pensusi yu hoi kan rat jong protifar tip henry U Trai jong ngate utip bading ta o nga it thep mynsiem U Trai ban ngam la ban le ne ka pap ka sang bading ta wat lada ula de ben bu yala di ru ha kata ka jinge nri o ngam sone ai kata henry ben pensusi U Trai te daleli ru em namar bu it thep mynsiem plat U Trai tading ta U Trai ru em u kan tiu yu ha ka por ka jong U Trai u kan tiu yu em ani nga kwa ba no fi ni ka si mata ani de blai ta udan ka jing tmu nam ta ka jing jong Joseph udan ka jing tmu ru nam ta ka jing ka jong pi ta dei ta ka pi de ben le man ta ka long tang man it thep mynsiem yau neu bala it chwa ya fi it yu ko ma ka tin jom lek ong namar la it chwa ma u yangi tangan pule ni ka por ni ka tin ka jong blai ka shidi ben kong ka jong yanis no ba sa ka chpo go omne ha ka ne ka long ka jing it naba ngi la it mangi ya ublay henay naba ula it ma u yangi bat ula pa ila ukon ban long ka kuna nagabanta ki pop jongi ken ma ngi it ya mday namar ba ngi it mangi ya henay namar bula it shwa ma u yangi ka babel ka ong kata bulay ula it thep mynsiem ngi kata men ba ngi long ki pop ukres ula yap li nagabanta jongi u it thep mynsiem pala tadi ta kwa ba fi it thep mynsiem U Trai it thep mynsiem U Trai wanum it ka protei wanum it ni no nga kwa ba fi bo nang kong shwe ya ka donut ka jong fi bo nang kong shwe blay ai ba ka donut fi kan longa ka donut ka ba it thep mynsiem U Trai ngin dwai ni singi ta ma ngi dwai ni ka por nga ai ngu eme ma ai ngi ko trai ni ka por ya bangin pin kan mau ya di
Kum mamela eat thep mynsiem yangi. Kum tago try ai bangin yo eta ka bor bangin eat thep mynsiem ya meru try. Bangin eat ya meru ka mynsiem na do ka donut na do ka jingmot. Bangin eat ya me go try na do ka bor ka jungi baro. Bangin eat ya me go try. Nga ingo ime go try ni kun jame oh si bo nang ka por ki plat ime ki kendo ila de na ka banta jong me ki kendo go try ya ka por ka jong ki ka bor ka jong ki ka jingdon ki gm go jong ki kendo ul ki bro tang ban yo yes lok bat me ki kendo no at try yi e baro wala da ki de bandu ro on re try kim sale ya kata tang ban yo ya me go try nga ingo ya pi ki ba eat tamen sim you try ba pinang ye eat tamen sim chu you jisu pinang ye eat tamen sim chu you try tat do ka singi jingwan ke jong try pinang yo bor pin yo bor kumbaga long ka balang Ephesus bagala it palat kala it thep mynsiem you try ya kwa banong ifi ba pir pin long ka balang Ephesus mde ba pinang blat no andre ba pinang tiang kata ka jinga dai ke jong fi try kanang bang ba kanang bang kanang klan ba kanang klan banga da duai nga ka ku kan ya pi ba pinang long si shagi breu ki it thep mynsiem you try nga duai pinang it you try tat do ka singi ke jingwan ke jong tat do ka singi ke jing pen pau you okay ba pinyo i mar khamat ga ani ka no ka ta ka jing kemen nga duai nga ka ku ifi ke ki jing ka prathai ka namla am presusi ifi ke ki na prathai ka namla ga men thang ifi namar pidan ba uni ba thiang tam pidan ba uni kan uba it tam ifi ka gm ka jong fi kan long ka gm ka ba pho sam ke ka gm ka jong fi kan long ka gm ka ba dap shi shada ka jing kemen ka jing hun utrai nang ka ku ifi hallelujah unang ai ka bor ka jing kemen ka sim jong fi wanam su si nam taw no breu bla ifi wanam su si nam ta ki breu ki bla isi ifi wanam su si kita ken ki bla nyo ben ifi henry kemen ni ka ne ka way ba utrai u eat palat ifi bola eat thep mynsiem ifi kada ya piru ba fin eat thep mynsiem yu bo ya ka jing ki jong fi utrai thep ya ka ta ka jing eat ka jong fi utrai I lut ya ka jing ki jong fi utrai hallelujah ka jing jo fi long bala kerku agar teng with Jesus nga duai nga kerku amen amen kana kerku fi ha ngze shaming la shai ki bless you